Kublaya pigi prologi perjor baro ki baju sengotenar besngap ya ki video ha kane ke channel. Te prolog ha kane ke video menta tu na page ya ke jing tedoka ha jing king shwer na kam ta ka Jacob khwai khabam ka ban salong ha kane ke sisjan ka khat lai trik nep khat ar pusan. Ha ka bakador jing ba tiket hang ne ka dei tang saus pa tengka shirwing we khwai. Te prolog mentah syua bang sepej ya kejing te doka kabadai ha kene kejaka mentah tu na pej no ya kane notis kop khwai khabam na du ka basdang ka Jacob khwai khabam ya ka bai en penyaj dai badeng es khar kliang bi arin ta thiang si mar banyang haringkat bat ki parlo ka jaka ka deh jingking syuer kabadon harus rogba national highway na mairang Shekenshi East and West Khas Hills district ka tarik kadai ka khat lai tarik pnep khat ar pusan bar kapur khwai kan dei knai steng men step kan kut ha kapur lai steng janmit bat kumban supkin mau hang ne ba ha kan ka sis jan en pen khwai tang ka wei ka pung he hang te jingking shuer ka dor jong ka bai tiket kadai saus pa tengka shirwing wei khwai kan ba jing ais ngub ha pat kilong kumne ubaning kong unyo san pau hajar uba ar pau hajar uba laij pau hajar uba sauj pau hajar uba sanro unyo shi pau hajar ki kon solution price ki don lai pau teli ki banang yo shi hajar marway te ki kendon kenlong hi kumba julong ha ki we pat ki competition khwai bat kirawon ki deban kongu ya kinong penyaj lor kidok harim kibaradon bun lupa ha kate kapung ladep tedo kat thamai hadu kumba henriu kuntal haka saw terik nep khat ar jarapsan ha kapor min step om sya ban psajing bam kat bom pade kapor khwai bat om sya ban khwai kat bom pade kapor khwai en sya ban bu jaka dagi ding lane dagi sij ha kapor shibaje min singi haka khat ar terik nep khat ar hajar pusan te yolese hakade kasngi bu jaka kajing po jong kerawon ka bun lane kan dunaru na kaling jongi ngan sa pentip syapi ke program baro ba yolese bun ap teng phi kumkwa pan pelut por asngi na markade tangga Jacob khwai khabam te phila ban laju direct tang min step hakane kaski sajan om sya ban dijing di ya kibana barsnong na mar de ban ai wai lupa lai no tang kitu bawan diwe diknyang bat kitir khwai tin na kabanta ka jingtip ka bak khamnia philar ban phun hi ha ki de ginbar ki badon ha ka ne ka notice te perlok menta sapet penkut ya ka jing thedokha ka badai ha ka ne ka jaka ha jing king shwer na ka ne ka Jacob khwai khabam ka ban salong ha ka de ka sjan ka khat lai trik penap khat ar hajar pusan te ka thrai flasha hello ka ne ka Jacob khwai khabam na mar ha ka te ka sngi en pen khwai tang ka we ka pung he kublai shibon Topai kini kapras mo gini. Unta ganti. Kapras kende ki bahet than gede baik kiba. Ar kilo sepok ne tam kendiat ya ar kilo. Tadi yang mo. Wei, kalau sang nhiều mua kapras, to ar, lah wai kajong to ar, yang kumstat lihat, lai, saw, san, ru, nhiều, ra. Dai Spo Khat Wei Khat Ar Khat Lai Khat Sao đang đẹp khat sao đang don này kali mo nam ta khat lai tarik mo khwai khabam hang ne po jingking swear tam do na sei biang baik hadu kut mo nomor silbat sado kha po jingking swear tu kenat baik dan penibang duduk dengan khwai hang ne kum demi do jangan to khoi ar khoi dah tu dua
Ini ulang mo. Oh, kanila kapay. Taman ar kilo kan itu. Katan. Kanru. Kan. Nyo. Oh, jom. Bapak jom lah. Katra. Kat kendai. Kendai arpo. Arpui. Arpuar. Arpulai. Arpusau. Arpusan. Kanila kapay. Đó. Tam ở đây là tam mà. Arpun riu đó. Vậy. Arpun riu tul là đậm mà. Kiba ar kilo duna, ar kilo tam. Đó. Bang hoa đó là đó. Arpun nhiều đó. Arpu pra. Arpu kendai. Lai po. Bang hoa đó. Lai po, lai pui. Lai puar, lai pulai, lai pusau, lai pusan, lai punru. Lai punru teli, lai punyau. Oh, bang lai pupra musundur tu bakat jom na Lai pupra. Lai Phu Kendai, Sau Phu, Sau Phui, đó bắt sundur ngah, Sau Phui, đó bắt sundur ngah. Oh, lagi nữa rồi. Đó, ano, oh, melabat. Sau Phuar, Sau Phulai, Sau Phusau, Sau Phusan. Sau punru, terkuai tu belum nah. Sau punyo, ni kapra semua. Kalau kita sau punyo mana pak? Sakine juga. Tu apa? Sau punyo mana? Oh, lah teman ada aku cakap macam. Sau pupra, sau pendai, san po, san pui, san puar, san pulai, san pupau. Berkebat ya celing. San pusan berapa mah? Kibar kilo. Tam lah ni duna. Tangguh kepung lebang hito kapras. Nalor kapring saisu kidon hikato kanoi kido kiba 1 kilo seteng. Batam 1 kilo seteng kidon. Baik kum to ladap kapras. Temtang ni pej no segi ka pring sais mo. Pej video har merkun kublai sibun.